gần jing suk ba jing ker men ya la way na hai ying ha sem ni ha snong ha thao ha ri bat ha hi ma dap tang jing sniu ba jing ya pat ya pra yeng ko kun sam na ka ba la yeng ya le da jing yeng ku try ba cry or jing plan dong yen ba nu play but ben in ru ya ki way what la jing e bun jai ki wan what on can run por la de yang i bangin yeng ban ya le what om thia tha yin rei ko long ba la kre jing siu ba share okay ban job kum sam la ka ba lang en teli ka way ba jing siu spa u try yang i gan om sep e yeng ko kun sam la ka ba la yeng ya le da jing e ku try ba cry or jing plan dong yen ba nu play but ben in ru ya ki way what la jing e bun jai ki wan what on kim run talenti jing pin in da por men sin nhìn dur da jing or lem jing ti kum ka da jing kermen da jing jot jing so jing men ku ye ya le sam la ka ba